Shubor nakaslem jong nongsan hima. Kan long le sigawi niki election ka ba compare how news nam arajar at pulai hapo Nongstoin constituency namar ka jingmi bon ki kartong given aireng habaya nujor ba ki ki snam jong ka jingjiet iki nongmi khaman sya ka yung dor bar thawan halor ka ni ka benta ka baya kren bo kartong ka seng congress ubalong ru MDC ka Nongstoin uba Gabriel Walang ba hatu ka ni ka jingmi bon ki kartong kandan ni em ka jingkta ya u ba dia ka seng congress ha ka ni ka election hapo Nongstoin constituency Nakaliang jong uba Gabriel ulakam ba kani ka jingbon ki kertong kamshim ladan ka jingkta ya ka seng congress ba dio u kum u kertong ula ong ru ba layu i ki ki seng ba ki ladan ka jingmi jong ki nong kershan henry ha ba pai sha ka seng congress ki nong kershan kamshim ladan ka jingel le persha ya ka seng congress mat kani ka pen i ba ki dan ka jingshania ha ka jingelam ka baret ka jong u ula ong ru ba kumbalong menta kat kum ka jingyu i ka jong u hapo ka Nongstoin constituency hi kajinga khon kan long bet hapadeng ka congress bat NPP ngaliale artli ki election ngi ka we ngala sharam khambon ka by election general election or jara trap de alaram non ru phobot te gane ka jingram jong ni ka party congress ru phobot kala pen skon ji ki paiba but you e ka jingshania ji ki paiba ha ka FD election MC election nila tam jan Nre bhajar tu na. Te kati ka election ka mangantaro ngai iba kati ka jing skun je ki paiba. Ya ka jing ram tam nre ko kadang udon kadang wanra ya ki ka jing shania. Ono ba ditang uni yu de ubri ubala menyele. Persya ya ka FP ha election. Apply. Iba tu FP. Kata kati ka jing i ka songa. Ipor man shwa ngidon ka jing share por bidang mi. Bagi paiba stang mandu ke jingshania ada yang bagi pai pada minta suki gi paiba jelas stang man pai biang ke jingshania kongres lada ke kongres ka bakal atlot ke first list ke bagi dapat ni kalau sau pumut ki kandidat lada kala atlot kumno kadang lai sau pu mentang kenang don cucu ki kandidat ada bagi pendap baru ki menteri pusat tengah i bag ke parti hi kana klaim kanang mi isni kita kani ke election yang meminta, magi iba khambon agani ga election. Matrai kamdon jikta ya ka parti kongres kajun. Nio iba ki don ki parti ki ba la bait na kano na ki parti ki jong ki abangi pai pradesh pa ka parti kongres ni iba ki nong kershan ba ye jo ka parti kimshin ladon ka banjale persya ya ka parti kongres. Tekani ka pen iba karna don ga jishania ga jingelam ka ba kabarit ka jongan. Yang kita ba kumki nongkit kam jong parti kita don ketika jingsen ya akan ega election apulai nak bentar kan ega jonga zar apulai ke koma i penklan ya ki unit hagi shnong ibu pero i pendiang ki nongkit kam hagi parok shnong hagi dom jong ka konsensi hi berapa we kata strategi ke bedikom ke begini akan ega election bentar